ngadap dah kijing songo yu blai sai sien ni ka por ka bamenta ya ka bang ayo pat ban ya kren bat pi lang ba ka ni ka tien ka jong blai nga ingo yu blai ba ka tien ka jong blai ka ai jing tip yangi bat ka penlong ngi ru ki ba adekar ka hikai ngi ban long adekar bat de heng tang kwa ban ngi fi ngi em ki sngi ki besneu ngi em ki sngi ki ba babuan palat ki jing pen shoi ki bala ban riam yo brio syagata ki ki besngosi jong ka jing em balenga keren ni kata na maranga iya kini ki sngi bakla bon palat ki syukor kam tam lang baki mobile ki don ki brio ki ba don kam pisa ki download ikini ki loan app mo ki ba yo ram ki ba ai loan nang baki ni ki mobile app bat haba ki yo ram nang to ki kular ban ipor nyau sngi batang ar sngi lai sngi sau sngi ki la phone ba ring tala da tu brio umla ban siu ya kata karam ken tim ken telan ni ken berngam berset badan apa neng jongki lai ki yo lot ki phone number jongki bat leng bagi ki phone number ki pa syagita ki brio ki badai porlok jongki ban pa de ki tin sang ban pleran yau tau brio obashim ram na ki la ban download ro ya kita baro ki contacts ki jongki bat om tang katan regin pa ro ki dor ki ba klem ran ki ba klem akor shano syagita gen ki porlok ki parajor ki jongfi daga ba ki le ki ai hagini ki sngi lai daga ba kamet ka de jongki wei ka dor kan de ki jongfi ki dor ki ba klem akor kin pa syagita ken ki porlok jongfi ban pele ranya fi ba bon ba ki brio ki ban wat hadu banda suicide ila de ban penyap ila de ani shisha ka jagum ta hagini ki sngi badan apeng jongfi le sema fi ki mobile fi klik la ka klik fi shunyan la kanyon klem da tip kidon kijing tarwa kidon kijing pa ngaka banong fi ki ma hadu kata wa juklik kun mar fi yo ki offer ki nono ka link ne ka nono ka bawan nang nono ka ba phim itho dai ki phone calls ba phim itho ki ba iper ki number am phim dai ban pek namar tang shu pek am ka mot pilangat sbak ha ga jing riam ga jongki i ka news ni ki sngi don ko ki temen dai hadu like crore prapolak kala sha shu to lagi ni ki brio ki kamyal dai ki kita ki pulit ya ka ba ki ong ba phala le ita ka kam kata ka money laundering ne da phala le ita ka ki besniu lamba ka pisa tang ka jong fa kadang ka jishu kor kum ta ki penting kita ka temen ba pli but kani ka temen ka haban don be online ki pa pli leng ba ka skype ki pa pli leng ba kita ki ba kin yo ban ya kren but 24/7 ki kren but ki ong ro ba pa de ban shong bi haju pa de ban kadang kita ka digital arrest ni ban shong haying ban sha kem haying phim de ban mi na ying bala penting la pen slur hadu bakin da siu ya kata ka pisa don ta ka temen like crore prapolak berkat fi don ki ba bon ki bangat kum kini hagini ki sngi tading ta am ngi haplong ki ba adkar bat ngalap ki report ka ba ong ba hadu kum ba arhajar crore tangham nus nam arjar arfulai arhajar crore kini ki digital scammers mo ki le ya kata kini ki brio ki ba don hang ka kam thok kam syukor ki kamai hadu arhajar crore per khat pi ban thok ban syukor ki brio ki ba lui ki bom tep ki ba shule kulmar ba shunyon kulmar ki ba shuple la ka play ka ling jong ki bam itho ki ngat agane ka apot bat ki ngat haga jin jartra la torture ki mentally la bernyam ki la bersit ki la penting ki pat hadu ba kim nuot benyatho eno ru kim nuot benyatho ki bahaya ki basam namar kini ki bakran nang shatai Shillong ki kran bi ki patai bi fiable am don tu we breu ru agini ki sngi i bala don tu we breu mot ban transact kita pisa ban pa kita pisa ka choko rena ka bank ki i pair tu breu haba one ki i pair baga bank ka la kli u rena ma umnut bin thu hok mar kini ki breu ki i bete ki i bi ule che ule kam no ya che ba ya kran ba no ki i be ngimtip ki i hakano ka dor ngimtip tang ba ki i lut yaw ne breu kitip lot yung ne breu ya ka ka ba ule badeng tam ka bank ka pendili ka nginam ai ni pisa pheble am nam tawon ra ki ba hieng ba sam jong fi hadu kumta hadu ka ba khadu ne breu un sapla ba ngala sale kumta lemda kumta am ane ka bank ka shu pa be ta ka pisa la ka transfer la shu do de ki pau lap tagani kita ang ong fi kini ka sni do kata ni ka perthai ya ka bangi haplong husiar ya ka bangi haplong adkar ya ki borok ta kada wat ju le kulmar ya ka ba fila ban hap ha ba kum kini ki jing hap ki besnosi ibon ra jing thang ki bon ra shisha ya ka ya ka jing jar ha ka jing im jong fi kalong kum chu ruat ha ka ba ken jamin sim
Tading ta usaitan open up bi gini ki shrip, open up ni ki traps. Naga mentau brio, namar o digital scammer, ne utau scammer, ne utau fraudster, bashar kaitam, ude usaitan. Baga Bible ki tu igi. Ude balam ler, baru kupa juga jing lam ler. Tading ta kwa ban ong fi usaitan open up ro, yaki brio. Kata ke jing lui ke bam tip open up isbak eki bat haba yo yaki am ka sisa yaki ru ban lat na ke kti ke jong u. Tadeng ta ki klalong merau ke jong soitan bat hadu balada kim yo ke jing pelat li hadu bakin dayap no sendan hiru. Tadeng ta soitan udi nongtu wan bantu bat om tang bantu hanrei ban penyap ban penjat ong ke ktien ke jong blai. Thik kum ni digital scammers. Ya agini ki hackers ni ba le agini ki sngi leng baki mobile leng baki ni ki internet ki bawan. Mau bantu, bantiem, ban luti na kibriu. Ya kita ki bom tip. Kalau kumju saitan ule kumju. Agat ka bagan jaman sim. Tadeng ta ko abang fi ka babel ka kren ngin puli ka ni ka por ni shit ki ba ar Timothy. Kalau nong ba ar khot ba ar pun re ka babel ka ongam ni. Bat bakin yo pelat yaladi na ka jing riam usaitan. Habala pengat yaki da ushakri utrai shak amon ublay. Tading tangi kum ki shakri ki jong blay ni kren na ka step na ka sngi ya ka ktien ka jong blay knang ba pen light na ka jing riam ka jong soitan ka Bible ka kren chai ni kong bakin pelat yeladi na ka jing riam usaitan habala pengat yaki da ushakri utrai shaka mon jong blay ka bhai pi ban ngat haka mon ke jong blay da ki shakri ke jong blay ban ye ka bi fi hap haka mon ke jong saitan shaka jing penjat ke jing em ke jong fi tadeng ta na ka sngi ni kwa ban kren ka tin jong blay knang ba fin ngat shaka mon ke jong blay ka balam shaka jing em ka balam shaka jing suk bat ke jing kemen shaka mon jong saitan bu utarwa man la ka sngi open up it take kum ba pen up utu nong khwai do kha momentali don ki jing bam ki baper don ki nong tang dok khang ni ki nong khwai dok khang ni snow o ki don ki jing bam ki ba kham special ki ni ki sngi la up the tam ki dok khang in that but ana ki don ki secrets na ba ki dai ban yo tho no ru kita ki jing bam ba kum no kita ki dok kha ki ngat namar ki sha pen ngat ha kita ki jing bam mo don mi shwa do week ki khwai don ta do don ki jing bam baper mo ki pen up ha way how to khwai Bau tu kuai du beno am benap ha lapu itu jing bam halor jong tu beno la bam itnat gedok kha kawan i kum jing bam bat haba ka bam sebak la ngat tu beno bat kum ta ken la sha khwai badala khwai poi haru naru poi sharai poi shagading tadeng tau saitan open up kum bak ibang i kum bak thiang kum bak idei bon ki breu ki bam tip ya ke jing si sham ki ngat hakin ki khwai ni hai ti beno jong saitan badalangat kam snobang step ke jing im shawo maka dok khak shawo ka pang ne breu bla shawo saitan dan we breu uban kemen re uslang ke jing upang gamen sim ka jin jar tra hiru kata ke download ke jong namar balai bo saitan ulap pen up bat kini ki breu ki langat haga jing riam ke jong tani ta ke sngi ni pen up da ke ktien ke jong blay fi ke ke ktien ka ba lam shaga mon ke jong blay ke be lam mi fi shaga jing em kadon ke ktien ke jong blay ke ka por bangi puli ar korin nong ka ar ke ke khat ke ba khat we ko angom ni ba onom le pon yangi da saitan namar ngimlong ki bam tip ki but jong hab ong le pon ke jing shukor ke jong saitan ya ka open up ya ke jing riam tading ta habang itip ya ka ktien ke jong blay itip ki but ki jong Ladang ngimtip ya ketien ke jong blay ngimtip iki but ju ngingin syungat laka ngat ngin syungop laka ngop bat jelang syagaru jong ngin poi tading ta hagani ki sngi hablong aware ngi hab tip hai ke ketien ke jong blay ngi haban tip ya ke jing sisa ngi haban tip ke ke bangi di ban le ke bangi di ban kentat ke bangin pediang ba ke sisa ke bangin bread no syarut kumangala batai fi mentan syapang kita ki digital ki cyber crimes ki badan ki beri ke bam tip ki ngat laka ngat ki ngop laka ngop but la jenjar si shaga ji imi jonki kalau kum ju afila yo gani ka awareness gani ka sngi afila yo si shai gani ka jing pentip gani ka sngi pin light ru na kita ki jing syukor ki jong saitan tading time ai ba fit light na ki but ki jong saitan da ka fi tip ya ka jing shisha ka jong blay ka babel ka ong wi Timothy ru ang ni kal nong balai ka khot ka nyo ka ong ni ka tin ka jong blay na lor ka ni ka day ya ban yo ka jing pla ba bha na kibanabar yo baunhap siya ka jing sha kren ben bat ka jing riam usaitan fi kasin jublay ka kren ni ka way ba
ladang ide shisha kita kiban long kinong sharai ngiha ban tip shisha ya ka jing shisha ba ka jing im ka jungi kan long ka babet baru blai kan long ka babet baru blai la kam long kom ta am uni ubriu am un hap sa ka jing shakran ben bat sa ka jing riam usaitan tading ta kum no ngila ban yat bet la da don ki briu ki ba yat ho yangi kata ka lenti kan la dam dan bayalap yang ngar ngam tip ya ka jing shisha la dam dan bahikai yang ngar ngam tip ya ka jing shisha bondam ngala tip ya ka jing shisha ngapuli ka ktien ka jang blai shisha ka ktien ka jang blai ka kren ka batai manga songu ki dan ki pasta ki dan ki briu ki balaya lap ka jing jonga bakum tanga long kumnikan bad ya piru nga yalap nga menta ka sngi ya ka banga nga yalap am piru pinyo langken ya kata ka jing shisha bad ma piru ya ban puli ka ktien ka jang blai wan ban wat ya ka jing shisha ka long ne kam long shisha kom ta Malah kalong kap hai fi fin pediang ya kita ketien kenang bama piru pin long king kita ki waipat ki ban ai ka gospel shagi waipat ki men sim ki ba kodor tanga ngai tran ker ku fi ni ka sngi menta wat le biet wat nom le shong shit wat nom long kita ki bru ki bam tip ya kita ki but thap ki jong soitan ne kita ki but phon ki jong u tading tangi haban long ki ba start ngap long ki ba shampang ka ai ka mon ki jong blai Tadi kita ke Babel ke keren yang kita isin ngayo ini ke dekat mat ngin dipuli yang saya isin ini ke por ya ke wei pakai dekat pakai tak long tingi pai ngak ini ke por syaki siji nang rom ke long ke bekat ar ke ini ke dekat ke ba ar ke ong tu wat pen stream kat LD pakai ini ke protein rate tu pen kala dur no LD ken da ke jing pen mai ke jing mot jong pi kanang bafinyo tip ke ba kumno ke long ke mon ke jong blai bafinyo tip pen mai no kala ke bumut pediang yu try pediang ini ke ketien bafinyo ya ke jing mot ke ba mai Bagani ke jingmut am abala pen thamai ni ke jingmut ke jong fi am finyo tip ke bakumno ke long kamon ke jomblai ke kita kamon ke jomblai ke daibi ke babha ke bapen so bha ba ke bajanai de fite be kamon jomblai oh kamon jomblai ke de babha fio ke jing bha fio ke jing sam so bha ro ke jing jong fi long ru ken kita ki bajanai tadin ta fia ban tip si sai ke tin jomblai ban lat naki but pon ke jong saitan na kita ki but thap na kita ki jing pen up shrip ki jong pin lat na kita ha fila tip ye ka jing shisha pin long ki bri sha ki bakman ha ka jing ki jong fi trying ker ku fi ni ka sngi ki bamenta to ai bengin long ki bri ki ba adakar ngin long ki bri ki ba start ka babel ka kren ni kata Ephesus san kat san gong to khmi bhate kum no phia kum ki bam start nrei kum ki ba start daga ba seus pa ye ka por na mar ki ni ki sngi ki long ki ba sneu na bagum tawat long fi ki ba biet nrei ki ba shempang ka ai ka mon utrai ngihaban long ki brio ki ba start hagi ni ki sngi ba sneu ong ka tin jong play bangim de ban yat kum ki biet ya ka bangim tip ya ka mon ga jong play tadeng ta la ngim tip ya ka mon jong play ke de ba la ngim tip ka poisha ka jing sneu ka mon jong play ke de ka ba pen sngo ba la fim tip ka mon jong play ka kala khong pong ka wan cha ka jing sngo si ba ka tin jong play ka ong ba ka mon jong play ke de ba janai de lam da kom tam fim tip ya ka mon jong play ka jing im jong phi ta la ro lang ram tat tadeng ta ai fin tip ya ka mon ga jong play fin tip ya ka jing sha fin tip ya ne ka tin ga jong play fin long ki ba adakar fin long ki brio ki ba pet perman ne ki belong aware ki belong vigilant tadeng ta trying ker ko fi ne ka sngi nya duai ha ne ka por menta try ni ka por nga duai nam tri khon jme don na preng joki ka ni ka por na so ni ka por don na preng jong fi la ngat ha ne ka shrip ya ka ba ki ni ki breu ki kam yela die ba ki pulit ki kam yela die ba ki de security forces ki ba thok fi ki bi shukore fi ki ba so don na preng jo fi don na preng ka digital arrest ha ne ka sngi ba ki ong ye fi kum ta fi ai da ka pisa kum ta ki penting ki besmit fi ki pen shisha ken ki pen nget ya phiru ba pidon shisha hapo kata ka digital arrest nga kran ifi kan ikasngi haga kerteng ujisu ba fin lat no naga bakum kita baro kini gi breu kinamla an ple rani fi kini gi breu kinamla ban that ya pil ne ban pen klem rani gi jim jofi ngada pen sange ya kata baro haga kerteng ujisu ban mentahi la pidon haga bakum kata nga pen dekut haga kerteng ujisu ba fin mi no na kata kum ki breu ki bislur ba fin ngat sa haga ne ka jing pen shoy and fin lat no menta ka naga ne ka jing pen shoy nga duai nga kerku ifi haga kerteng ujisu but kam tam ya pi ki bishate haga bor jung sut haga
ka bor jong syaitan pila long marau si sha fi dan haka ka arrest ke jo na kren ya ka jing lai lu ya ka men sim ke jong piru haka ni ka ski ka bamenta kana mo finyo ya ka jing bha finyo ya ka jing syam so bha finyo ya ka bajanai haka jingim ke jong fi hallelujah ngap dekut ini ke jing te jing kom jing shikor baman baro na ka jingim ke jong fi nado men ta ka ski pin em ke jingim ka ba lai lu ke jingim ka ba command ka jingim ke ka ba dap do men sim ka jingim ka ba dap da ka jing pen sla ngadwa nga ku ya pi ka ni ka ski haga kerteng ka badan bor u Jesus Christ u Nongthymmai amen bad amen pilalat nagajing shalute pilalat nagajing yap nagajing penjat namar ba filayo yo Jesus ka jing jang fi boleh kerku vi yang saya yang la sha ka boleh sibon amen